Ini your athlete gold medals, but athlete silver mo. They now one silver, likely bronze. Like play ya pergi Khynnah samla ki balai Shim kia ban pau ya ka di state bajong lomba kan swimming competition ka balong third swimming competition ka ba tiga de sikit amateur ka bagi ya ka la ban pau ya ka jalan lomba ka job ki kum medal kam de ka basuk ka ba ni point shadu ka de ka thong kadai kita impresi tom jo pergi Khynnah di balong di bala Shim kia hi penuan ya kadai ka yo Burom kadai ka impresi tom jo pergi Khynnah na I privilege terpang ya ka Npyf Shillong Meghalaya ka ba Loy ka ba no senyang na beta kini Khynnah ban penyo di taksud ban lang ka badang terpi na beta ban terpau di Khynnah apa ka celala jo ba kumnu banyak syakmat, na karai nang ni syakmat, kalau kum kalenti, kawai kalak kalenti, bakum no, bani ni train, ban petitio, ia kan ikut swimming, kabam pajudon, apa kacala jungi ban tau hakmat, le mental asnam laisnam, mental kalas nang pau, akan not is game ni ayo kawai bronze medal, kabang ilapan pau ia kacalahi, apa not is. Sponsor, Rena kalian apa pau nak kalian jungi na Shillong. Na West Coast Hills kadon gijing iat mo ya ka training ni hablut naldi ni ilik ke parts haki competition ni aman ki national level, so we have to bear our own expenses ni hablut naldi tilada long kabala te naka liang jo ka NPP party members PI ka support Kamtang ni swimmers nang ba hadin habo rugin yo alatin kung ni kikmik pa there will come a time ba we cannot afford anymore. Ban kenmau ban ai Burom ya kini kikon samla ki jongi ki pelawan ra ya kini kanam hawat kum belapan pound ki kini pa ba hawat ke infrastructure le hapo swimming karang duna ba hapo ki jongi matrai hawat kum ka party ngidan ka ruling party ndai ngidan kamlang ka jinge trai lang kumna bangin coordinate namada ka party nginumla bangin yarap ya ka funding ndai let's say through the party but with the government's help nginla ban wara ki facilities ki bakhambiang nang ba ki kon sama jongi kinungkut tang hapo kaneka level ke badai ke state ne ndai kinna ban compete do international level do but hawai ka di shisha. Swimming is a sport, but tamba hakajala ka jongi kampada kiu ba bat kampada pau ba. Kani gidi ka sin jam ka bal se ka ba mapihi ki swimmers nado kamense masako. Fishing ni gani ka sports, namar papihi gani ka sports. But ngayon ibu ba pilong committed, but nado kamense. Kalau pilai ti lo tiki berhal berpisawan ra ikani kanam ke bakau tam nagata ka jala ka jongi magalay snow nagaliang ka jongi be I parent ilapan snow I ka jongi kare ka jongi shisha o kon ki kme ki kwa ni kwa ben pet ben yu ki kon bakin kiyo hakanu kanu ka benta hakanu kanu kaliya ni kwa ki kon ka kinwan ra ika takanam ka Burom na benta ka ye benta ka ri ka jay kutu ra ko we ndai shi benta pa ilapan snow abende but ka mo financial ka jongki but nakaliang ka jongi ro kung kapati amde ko ninshu dese ninshu sna ek ba pi pen snow nangin persyang but kuno dengan wat ke kalat kelenti lingba ka jingalam jong ke Npyf tang na ka block level but ka district ka state hi yadon lang hangi nangis hemba kinekin num shusna bat kin num shukut tang hangi namar ba kari kasni long kasni sa jin kemau na banta jong pi berokhat bangi in felicity pi bat kani ka felicitation program samde bat shukut kuni ndai bangi nang inspire ye pi shusho minai min sem shusho ye pi ba phemde ba phin give up namar ba buon sin da ka Burom
ki kun samla ki jongi ki give up no shi tempo tena kalian ka jonga ngan ai se me phi what num give up dan ngang it's camp oi philawan ra ka nam ka buram abai dei bat ka interstate na long no ka ba phiyo ikani ka kusnam ti hendai kam de ban kut tang hang ne ka nam de ban kut tang hakiwe ki state ngai ka Pynkup sa national level at international level go ti wan num do ben sen ba shi Bynta ro kani kan yara hai phi ko mga ngai phi na ben ta ka jingin ka jong phi shi na namar kumbangi yi ki ni kisi ki kon samla ki jongi ki lam op shi sha ki jinsi but u jinsi u ba kham sha kai ta de drugs tina kar pa de phiru ba yang scam hala ki jong ki principal ha ki jinye ki jong phi ba phinde ba phin ngop ha ki basni ande de ling ba jong phi pa ba phin inspire le mi ki ve ki kon samla ki ba kumno ba ki ye ka sports but amde ban ong ban chu shania tan hala de ko we ka ba kong san le boy phidang ye Khynnah handai phide ban ka mau yu ble ude hi ble lam min ti phina ru nasnam dan ngai hadu ka ba kut ru phide ban shania bi hu ble but phide hi ru ban pan ka bon ru ble makum no bu ne lam min ti ye phina ni shakha de nagaliang ka jonga ngakin bok ke yang phi baro khan but nganget scam ha kisni kisnam ki banwan phin nang yo shushu kini ki khusnam ki ba mo let's say nantani ki don ki be gold medal silver bronze timde tong manong silver bronze nganget ba next let's say aba phi phin ya le ban participate ha kanu ka event nganget scam ba baro khan amde ba pin chu sakut tam silver or bronze and then nganget scam ba baro khan pin yo and achieve yo ki gold medals pin wan ra ka nam ba burom na Bynta ka ri ka chula ka chuni to blame kur ku ye phi baro khan tam le kini kin den ku blame ku sha cha